Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor new. Ki kasngi khaba nyop kundai jungri India Raj Bhaban Shillong yeng ulat ke jilla. Kala pelong ya ke jingyalang kerpang ban ken mauru ya ke International Year of Cooperatives 2025 ringkat ba ke jingrakhi ya ke Independence Day. Ka jingtmu jongani ke jingyalang kalong ban ai ke jing ithuh ya ki nongrep bar ki kenhon ke Cooperative Society ki batri shitom ha ki kamrep kamriang bar ki kamkti. Da gabapen I yakimar penmi jongki kanie kalong lingba ka jingya trailang jongkatnat Meghalaya Basin Management Agency MBMA barka Meghalaya Cooperative Apex Bank MCAB ki Cooperative Society na keleng ki benta jongka jela ringkat ki nongrem ki lawan ban pen ithuh yala di ban pen I pat ba e ki so jingtrei kum ki jingbam jingdi na ki marem ki so siar ban jingthong jingtem ki jingthan kti kum ki kriya ki jingsu jingthan bar ki wede ki jingshna na ki mar khendo bur ki he ki han ki bawan ban ne kmen ya ka Independence Day Raj Bhaban ki lalet kai badi thiet na ki ni stall kum kadak jingkershan ya ki nongrep bar ki kenhon cooperative ulat ka jila ha ka jingkran jong ula ai ka jingyero kerpang ya ka jingtrei shitam jong ki nongrem bar ki rekhot ki cooperative society ha ka ba kyntiew ya ka yo ka kot ha ka jilla ulo ongru ba ka jingrakhi ka International Year of Cooperatives ka longkum kalat ban pinskem ya ka jingya trailang bat ban kyntiew ya ka jingim jong upat ba lingba ka rukam trekam jingya tli